để nó cũng sharp phép lại cha Google Chrome lại cha Google na Chrome được coi chỗ na Play Store te klem yo sura yang na app tu sausage photo pet na to photo lip mode application tembangan se thu lupa ma don ki mobile ba kala ban kit yo app don ki mobile ki bom la ban kit yo app ki song ki jai mobile ma ki mobile la khamram dor ki la ban kit bat ki long ki mobile ki ba kham tat ki dang telot te ki mla ra ya se ka mobile jong phi ka khamram dor te ka biang kan ki ram ki processor jong phi ki he am ka long kan ra kham telot ki to te kam long ra te su persang la se jong phi ro ka long ma pet ngan download nom ta no app photo look mode application pet jadu da code ma pet kum nong apply kum nong ha login ma sa pet bet thek to ngala download ma app bet phang sabut bet thek kum na ka banga hikai ma pet ki ladap ladap am sa edit de ladap edit supply instant ha YouTube ro biang te tu kala dap ma tu photo look te ngan install na sepersang download tambah na Play Store te klem yo sura tang na Google ne na Chrome te tu ngala apply ma ngala dap lupa ngane tu hok ke mensua uneu app udang long kanya mobile jonga ta hadin makilo update thamai long sura ba ka mobile jonga ka telot kadon kam e ka mobile ba khlan bat ka ba khamram dor gain te tu sa continue Google ne continue Facebook ne Google email kat ba phi continue tu kan kat ba phi login tu te tu ngan bak no te tu la mi dai te hang ne kidon bun ja ki scan ma tang chi sen klik lu don tu I transform lu don ka 90 voice ki castel 90 kan cited ki milo ki kol ki ka bun ba kat ba phi kwa ban pen kala te ka tu ka AI scan mangapun e phi kadon sepo ne up photo lip tu AI headshot gitu kila ban pen kala ka phi mon tu AI scan yo em tu kan banga pen e mena tu AI background am automatic kala change background kan ba phi kwa ban ai tu AI background em te hang ne ngan klik na tu AI scan kan mani thu phi mobile jonga kam kit sura mansua ka kit mentapat kam kit sura bakal khlan mula he pula tu app em ta kadang te hang ne ngan persang ma pe jing su ai tang kam to long sura sa persang mobile jong phi da saka khlan ka khamram dor te pe tu ka scan I'm having trouble right now kolong bet kam to ki mobile jong phi try kila ban long mobile jong ata kala telot mensua ta kalong mentapat kam long sura nomor uneu app wala update thamai kala kham he gain kamla sura ban kit te ka video tang kom ne hi super ep kum no ban edit kum tu no eu app te phila tip uneu app sa persang na ki laptop na ki tablet na ki PC ki sa persang kan da kam long ra na mobile na ki iPhone ki la ban long tengin second part ha ka we ki video bye